Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi ïohsngew na ka kitab Samuel nongïathuhlypa shaphang ka jingkyntiew burom ïa u Dabid kum u syiem jong ka ri baroh kawei. Bad ka ktien U Blei ka ong, U Trai u don ryngkat bad u. Namar ba U Trai u don ryngkat bad u, na ki por sha ki por U Trai u la kyntiew burom ïa u. Bad ka hima jong u ka la ïatylli. Bad ym don jingïapait ha kata ka hima jong u, namar ba U Trai u la don ryngkat bad u. Mano ba pynïatylli ïa ka jingim jong ngi? Mano ba wanrah jingsuk ha ka ïing ka sem jong ngi? Mano ba wanrah jingkmen ha ka ïing ka sem jong ngi? Mano ba wanrah jingjop ha ka ïing ka sem jong ngi? Ba dei U Trai. Lada ngi don ka mynsiem ban kohnguh bad pyndem ïa lade ha khmat U Trai, ngin sa ïohmad jingïatylli bad ka jingkyrkhu ha ka ïing ka sem jong ngi, ha ka jingim shimet. Ngi ïohsngew ha ka gospel ba ki Pharisi ki la wan ban kynnoh ïa U Jisu namar ba u don ha u Beelzebul. U pyndonkam ïa ka bor u ksuid ban leh ïa ki kam bylla. Kane ka long ka jingkynnoh jong ki Pharisi ïa U Jisu. Ki ong ba u la leh bun ki kam, hynrei mano ba ïarap ïa u? Ba dei Beelzebul, ba dei u rangbah jong u ksuid u ïarap ïa u. Ko hynmen ko para, kaei kaba pynlong ïa ki Pharisi ban ong kumne? Mano ba pyrsad ïa ki Pharisi ban kynnoh ïa U Jisu? Hato ba dei na u mynsiem bakhuid ne mynsiem bymkhuid? Haba ki la kdew kti ïa U Jisu ban ong, phi don ha phi u Beelzebul, u rangbah jong u ksuid, ki klet ban ong, ngi don ha ngi rangbah u ksuid. Uno uno u briew u kynnoh sniew ïa kiwei, ki dei ban sngewthuh nyngkong balei ki don ka jinglong ban kynnoh ïa kiwei. Mano ba pynlong ïa ki ban kynnoh sniew ïa kiwei? Mano ba pynlong ïa ki ban tharai sniew ïa kiwei? Ba dei ka bor u ksuid. Ka dei ka bor u ksuid hapoh jong ngi ka pynlong ïa ngi ban tharai sniew ïa kiwei, ban kynnoh sniew ïa kiwei, ban pynrem ïa kiwei. U Mynsiem Bakhuid un ym pynlong ïa ngi ban kynnoh sniew ïa kiwei. Namar u Mynsiem Bakhuid u long mynsiem jong ka jingkhuid. Bad u Mynsiem Bakhuid u pynleh ïa ngi ban leh tang ki kam kiba khuid. Te kaba mut hangne kine ki Pharisi ki pynbna pyrthei, kim shym la pyntreikam ïa ka bor u Mynsiem Bakhuid, pynban ki dang ïalong kawei bad u ksuid. Ngi don hapoh jong ngi ruh u ksuid. Bun sien ngi shah ïa u ksuid ban synshar ïa ngi. Bun sien ngi kohnguh ïa ka sur u ksuid ha ka jingim jong ngi. Haba ngi long ka daw ban pynpait ïa ka suk ka saiñ jong ki ïing ka sem. Lada ngi long ka daw ban pynbra ïa ki ïing ka sem, ngi dei ban sngewthuh shisyndon, nga don ha nga ïa u bymman uba pynlong ïa nga ban leh ïa kum kine ki kam. Bun sien kaei kaba ngi shait leh, ngi kynnoh sniew ïa kiwei. Balei ngam don jingsuk shuh ha ïing ka sem jong nga? Namar uta u briew, namar kata ka briew, namar kita ki marjan jong nga. Ngi barabor ngi kdew kti. Mano ba kdew kti? U ksuid u kdew kti. U bymman u kdew kti. Hangne lada ngi peit bha ïa kane ka jingïakren jong u Jisu bad ki Pharisi, ngi lah ban ïohi u Jisu um shym la kdew kti shisien ruh. Wat haba ki khot ïa u Jisu me long u briew ba shong u ksuid, u Jisu u la pynbai ïa ki da ka jingbha. U Jisu u ong, lada kino kino ki ri, kino kino ki hima ki ïapit, ïapait Lada ki ïaleh pyrshah markyndih, kin sa jot, kin sa ïapait. Lada kano kano ki ïing ka sem ka ïaleh pyrshah, kita ki ïing ka sem kin sa jot. Kino kino ki ïing ka sem ne kino kino ki hima ki don kane ka jinglong ban kohnguh ïa ka sur jong u bymmen ne kohnguh ïa ka jingpynïaid jong u ksuid, kum kita ki hima, kum kita ki ïing ka sem kim lah ban ïaineh. Lada ki ïing ka sem jong ngi ki pait, ki jot, ki daw ka long, ngi kohnguh ïa u ksuid. Namar u Jisu u la wan ban pynïatylli, u Jisu u la wan ban pynïasuk, u Jisu u la wan ban pynkoit ïa ki jingmong jong ngi. U Jisu um shym la wan ban pynjot ïa ngi, ne pynmong ïa ngi, ne pynlehrain ïa ngi, ne pynrem ïa ngi. Mano ba pynrem ïa ngi? U ksuid. Mano ba pynjot ïa ngi? U ksuid. Mano ba pynshoi ïa ngi ban leh pop? U ksuid. Nadong shadong u dei ma u leh, hynrei bun na pdeng jong ngi ngim sngewthuh. Ngi kynnoh ïa ki briew ha kaba ym ïohi ïa u ksuid uba ñiad ïa ngi, uba pynbor ïa ngi ban leh ki kam sniew. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, u ksuid u long uba chalak palat ba u pynngeit bieit ïa ngi ban ong hana ki dei ma ki ki leh kumne. Ngi, u ksuid u pynlong ïa ngi ban ïashun para ma ngi. U ksuid u rung ha ki ïing ka sem jong ngi, shisien u rung ha ki ïing ka sem jong ngi, u pynlong ïa ngi ban ïashun para ma ngi. Ngim ïohi shuh ïa ka jingbha jong kiwei. Hangne u Jisu pat, wat haba ki briew ki la kynnoh bad tharai sniew ïa u, u la pynbai ïa ki da ka jingbha. Bun sien kaei ka jingduna jong ngi ka long, haba don ki briew kiba ïaleh pyrshah ïa ngi, ngim nang shuh ban pynbai ïa ka jingbha. Ngi ruh ngi pynkup da ka jingsniew, nangta ngi pynbai ïa ki jingsniew ïa kiwei. Ha ki ïing ka sem jong ngi ka mih ïa ka jingïakulmar bad ka jingïakajia, namar baroh ar liang kiba don ka jingïaleh pyrshah, ki pynkup da ka bor jong u ksuid, ki pynkup da ka bor jong u Mynsiem Bamkhuid, nangta ki ïakajia. Lada iwei na kata ka liang ki don ka mynsiem ban pynkup da ka jingbha bad ka jingaiei jong U Blei, kata ka jingïapher jingmut bad ka jingïakajia baroh kan sa kut noh ha kata hi ka por, namar u bymmen, u ksuid, um lah ban ïeng pyrshah ïa ka jingbha. Mynta haba kine ki Pharisi ki la wan da ki jingkren khana kaba sniew pyrshah ïa U Jisu, U Jisu u pynphai ïa ki da ka jingbha, da ka jingkyrkhu, bad u la kylli, lada phi wan ong ha nga, hana, dei da ka bor u ksuid nga beh ïa u ksuid, ïa ki briew jong phi pat ki leh kumno? Bad U Jisu u ong, ka hima kaba ïaleh pyrshah markyndih ïa kawei pat ka hima kam lah ban ïeng. Jisu u dang hikai ïa ki ïa kata ka lynti kaba khuid. Lada phi don kane ka jinglong, kloi noh, pynkloi noh ban beh ïa u bymmen. Pynkloi noh ban ïasuk, pynkloi noh ban im khuid, pynkloi noh beh ïa u ksuid na ka jingim jong phi, lym kumta phin sa jot. Hynrei kim pat sngewthuh. Bad ki la sdang ban kren beiñ ïa U Jisu. Ki la kynnoh ïa u, bad U Jisu u ong, hooid phi lah ban kynnoh katba mon ïa nga, namar nga la wan sha kane ka pyrthei ban shah shitom. Dei lyngba ka jingshah shitom ngan pynim ïa phi na kane ka bor u ksuid. To phi don hok ban kynnoh ïa nga, phi lah ban leh katba mon ïa nga, ngan pdiang, namar i palat ïa kane ruh nga kloi ban pdiang. Kane ka dang ka jingmut kaba U Jisu u la ai ïa ki, kine ki Pharisi. Hynrei U Jisu u ong, don sa uwei pat uba long nongpyntngen, nongïarap. Hynrei lada phi kynnoh ïa u bad phi kyntait ïa u, phin ym ïoh jingmap shuh, phin ym ïoh jingisynei shuh. Ïa nga phi lah ban kynnoh, namar phi don ha phi ïa ki pop, phi don ha phi ïa ka jingsniew, phi don ha phi ïa kane ka jingtrai sniew, te kine baroh nga wan ban kit. To phi lah ban bynshit halor jong nga katba phi mon. Hynrei hadien jong nga, uta uba wan, ïa u soh jong ka jingshah shitom jong nga, u long u Mynsiem Bakhuid, u long U Blei uba jai jai, u long U Blei uba kyrkhu, u long U Blei uba pyndngen, u long U Blei uba ïarap, lada phi kren pyrshah ïa u, phin ym ïoh jingmap. Ïa kita ki pop baroh ngan kit jong phi mynta, hynrei ïa kaba hadien ngan ym lah kit shuh namar ba dei u Mynsiem Bakhuid. Na kata ka daw U Jisu u ong, ïa ki pop pyrshah ïa u Khun u briew yn sa map, hynrei ïa ki pop pyrshah ïa u Mynsiem Bakhuid ym don jingmap shuh. Ngi leh shi leh ïa ki pop. Bun sien ki pop kiba ngi leh ki long pyrshah ïa u Mynsiem Bakhuid. Haba ngi ïoh pdiang ïa ka jingpynim, ïa ka jingmap ïa ki pop, ngi nang ngin ju sangeh ban leh pop. Lada ngi ïai bteng ban im ha ka pop, U Jisu u ong, ym don jingmap shuh namar lada phi kheiñ sting palat ïa ka jingisynei jong U Blei, lada phi kheiñ sting palat ïa u Mynsiem Bakhuid uba kloi ban ïalam ïa ngi sha ka jingjop, nangta phin sa sahkut pdeng lynti ban ym ïoh jingmap, ban ym ïoh jingïeit, ban ym ïoh jingpynim ha ka jingim jong phi. Ha ka jingbieit jong ngi ngi lah ban kren bun kiei kiei baroh. Shisien ba ngi la ïoh jingstad, ngi dei ban husiar bha. Ha ka jingbieit ngi leh bun ki kam. Hynrei shisien ba ngi la ïoh jingstad, ngi dei ban im kum ki briew ba stad, da kaba burom ïa ka nam jong U Blei, ïa ka kyrteng bakhuid jong U Blei, ïa ka jinglong jong U Blei hapoh jong ngi. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh ban pynbra ïa ki ïing ki sem jong ngi. To ngin sangeh ban pynphai ïa ki ïing ki sem jong ngi. To ngin sangeh ban pynjot ïa ka jingim mynsiem jong ngi. To ngin long kiba theh ïa ka jingim jong ngi halor ka jingïarap kaba wan na u Mynsiem Bakhuid. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi da u Mynsiem Bakhuid, ba ngin long kiba pyntrei da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid bad ka jingbha jong me, ba ngin dup lah ban ïehnoh ïa ka daw jong ka jingïapait bad ka jingpynbra ïa ka suk ka saiñ jong ka ïing ka sem bad ka jingim shimet. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.